Namar ba kato ka reservation policy kaba kum ka party 51 tylli ki snem ngi i ka don, ka dei ka policy kaba don shibun ki jingduna, shibun ki jingdukok. Hato ym donkam ban pynbha ïa ka? Hato ym donkam ban pynbeit? Haba ngi i ïa ka jingkylliang, hato ym donkam ban pynbha haba ngi i ka jingduna, ka jingdukok? Kata ka dei ka Voice of the People Party. Te ngi sngewthuh ba ngi donkam ban leh kata. Bad i President jong ngi i ong, nga ngan shim ïa kane ka lyngkor ha lade hi. Bad kumto 221 kynta i shim ïa ka jingshah thngan tang ka um. Bad la pynshisha ruh da ki doktor ïa kata ba shisha i khlem bam ei ei. Nga sngewbha ban ai, nga sngewkhot ïa ngi ki paidbah ban ïa snoh kti lang, ban ïa ai ka jingktap kti ïa i President i jong ngi, iba la leh ïa kaba dei tam na ka bynta ka lawei jong ka, bad ka jingshngaiñ na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi. To ngin ïa thap kti lang na ka bynta i President jong ngi. Khublei shibun Bah Ardent. Bad 221 kynta ngan ong ïa phi, ban da dei, da kam dei kaba buh ka jingshaniah ha U Blei, hato lah phi? Tang shi sngi ruh kiba ong ani, ngi te tang shi sngi ruh sngew kumban ïap. Hynrei President jong ngi 221 kynta. Ngan ong ïa phi ka daw ba ka long, ngan ïathuh ïa phi ba ka party jong ngi naduh ba ngi sdang ïa ka, ngi sdang da kaba ngi phai sha U Blei. Bad i President jong ngi ruh kum u briew ba shaniah ha U Blei, U Blei um shym ïehnoh. Ka jingkhia ka met jong i kam shym don jingkylla. Mo? Kam don jingpher mo? Ka biang beit. I mat sa batai i katno i khia. Uta u long U Blei uba im. Lada ngi buh ïa ka jingshaniah ha U Blei, bad U Blei ruh u sei ïa ki nongtrei. U Blei u sei ïa ka Voice of the People Party. Ki office sorkar kiba bun, ki office jong ka tnat sorkar India, naduh ka NERI, ngi don ka NESA, ngi don ka NEPA, ngi don ka ICAR, ngi don ka Airport Authority of India, ngi don kane ka College of Agriculture ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Hynrei kaba sngewsih ka long, ka jingnoh synñiang jong ki pat kam long katkum kaba ngi khmih lynti. Ngi donkam namar kata ka daw ïa kaban leh ban khmih ïa kine. Hato ka jingdon jong ki ka long ne em ka jingkyrkhu ïa ngi? Lada kam long ngi hap ban buh jingkylli, kaei ka daw? Phi, kaba sngewsih ngan ong ïa phi, ha kane ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi shu hun beit kaei kaei kaba ngi ïoh. Mynhynnin ka sngi ha ka department ka jong ngi, nga don ha ka Department of Commerce ka NEHU, ka wan kane ka Bombay Stock Exchange, ka wan kane ka Security Exchange Board of India, ki wan ban pynlong ïa kata ka jingïalang ïa kaban pynshai sha ki khun samla jong ngi ha ka rukom, ha kaba ïadei bad kane ka investment. Te kaba sngewsih ka long, kine ki shu, katba ki nang kren, katba kine ki student pat ki shu sngap jar beit. Kim buh ïa ka jingkylli. Hap da pynbor ïa ki ban ong to seh kylli. Phi, kaban shu sngap beit ka long kaei kaei kaba ma. Haba sngap ka thew ruh lehse, o, ba ngi ïahap bad ïa kiei kiei ki jingleh. Te bad kaba sngewsih ka long ruh kane kawei, ba ngim nud ban kren, ngi shu sngap hynrei ngi kren na shadien. Kata ka long kaei kaei kaba ngi hap ban pynbeit ïa kane ka rukom ka jinglong ka jong ngi. Bad nga sngewsarong ba ka Voice of the People ka mih keiñ shakhmat ïa kaban buh ïa ki jingkylli, ba ngim dei ban shu hun ïa kaei kaba ngi don. Ngi hap ban buh jingkylli, ban kylli, ngi don ka sorkar hooid ka la shna ïa ka export promotion industrial park, ka la shna kine ki, ka la thung, ka la buh ïa kine ki tnat treikam jong ka sorkar India ba bun. Hynrei aïu ba ki la leh na ka bynta ban kyntiew ïa ka roi ka par, ban ai ka jingshngaiñ ïa ka lawei jong ki khun ki kti? Kata kaba ngi hap ban buh ka jingkylli. Ngim dei ban shu kmen, ngim dei ban shu hun, ong ngi la don kita kita. Kane ka airport hangne kaba la don naduh ki snem 80. Kaei kaba jia ïa ka airport jong ngi? Dang dei tang ha kine ki khyndiat snem ba la dep ba ki sdang ban wan kine ki aeroplane kiba ban land, ban take off na kane ka airport ka jong ngi. Hynrei ka jingkylli ka long, Nga buh ïa ka jingkylli, balei pat kein ba ka Mizoram, kata ka Mizoram ne kaba ka jaka, kata ka airport ba ka don, ka dei halor lum. Ne kita ki plane kiba heh ba heh ki land hangtei, katba hangne pat ki ong hana bym long. Kata ka long ka jingkylli, ki hap ban buh ka jingkylli. Ki nongïalam jong ngi, ki minister ki jong ngi, na kawei ka snem, na ki phew snem, ki sngewtynnat, hana ban leit, mo, ban leit sha Delhi, ban leit sha Calcutta, bad sha kiwei kiwei ki jaka napoh Guwahati. Balei ba kim leh kein haba ngi don te hangne? Balei kim leh ei ban kyntiew ïa kane ka airport? Khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Hynrei ym don ban shim ïa kata ka issue. Ki ïa sngap beit, ki hun beit. Te ngim tip kaei kaba don shalyndet ba kin kwah ban leit jingleit, ym napoh na ka ri la jong ban mih, hynrei na kawei pat ka jylla. Kita ki long kiei kiei kiba ngi hap ban buh ka jingkylli. Nga sngewsarong ba kane ka thaiñ ka jong ngi, ngi don kata ka, kane ka reserve forest, ka Nongkhyllem Reserve Forest. Ka zoo, ka state zoo ruh ka don hangne hapoh Umtrew. Paralok ba ïeit, ngan ong ïa phi, ym don kum ka Ri Bhoi District. La ban long ka pliang ja ïa kane ka thaiñ, kane ka thaiñ lam, kane ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Namar ka don ka bor ha ka, ka don kata ka potential ïa ka ban pynbiang, ban pyndap ïa ka jingdonkam ha ka liang ka bam ka dih. Kata ka dei kaba ngi dei ban sngewsarong kum ki nongshong shnong ha kane ka thaiñ Ri Bhoi. Hynrei kaba sngewsih pat ka long, hadien 31 tylli ki snem, ngi ïoh ïa kata kam ka khusnam ba ngi dei kata ka aspirational district ïa kaba ka sorkar India ka la ithuh, kaba ka long ba ka Ri Bhoi District ka dei kawei na pdeng ki 115 tylli ki district ha ka ri India baroh kawei ban ïoh ïa kata ka nam aspirational district. Don ki hap ba ka jingbym sngewthuh, ki mut ka long kum kata ka khusnam kaba ngin sngewkmen. Hynrei lada phi phai ïa ka jingmut jong kata ka aspirational district, ka long kaei kaei kaba ngin sngew lehraiñ. Ba hadien 31 tylli ki snem, hadien ba ngi la don lut ïa kiei kiei baroh, ngi shem pynban ba ka dei kawei na pdeng ki 115 tylli ki district ha ka ri India baroh kawei kaba duna tam ha ka liang ka pule puthi, ngi duna ha ka liang ka rep ka riang, ngi duna ha ka liang jong ka koit ka khiah, ngi duna ha ka liang jong ka kam pynroi, bad kumta ter ter. Hato ngim sngew lehraiñ? Nga sngew lehraiñ ba U Blei u la kyrkhu katne ïa ngi, hynrei ngim don ei ei. Kaei ka daw jong kine kiei kiei baroh? Ngi hap ban buh jingkylli. Ngan ong ïa phi kawei na ka daw ba ka long, haba ki nongïalam hi kim don ka jingkitkhlieh, haba ki nongïalam kim don ka jingïeit. Dei namar kata ka daw ma ngi ha ka jaka ba nang kiew ngi nang hiar sha trai bad kham sha trai. Dei ne em paidbah, ïa kane ka, hato nga kren ne em ïa ka jingshisha? Mo, ka dei ne em dei kata? Kata ka dei keiñ kaba ka daw ba kaba ngi mih shakhmat ïa ka ban kren, ïa ban khlieh pat, ïa ka ban pynim pat, ïa ka ban pynbha pat, bad ïa ka ban pynkylla dur keiñ ïa, ym dei tang ïa ka Ri Bhoi District, hynrei ki district baroh ba don ha ka jylla bad ïa ka jylla hi baroh kawei. Kata ka dei ka jingthrang, kata ka dei ka jingïeit jong ka Voice of the People Party. Bad ngan ong ïa phi, ym don kano kano kaba eh, ym don kano kano kaba bym lah. Phi bun kum ka jaitbynriew ngi shu kut ban ong, kane te kaba eh than phi. O, ka bym lah. Hynrei ngan ong ïa phi, ym don ka bym eh, ym don ka bym lah. Bad kum ka party, ha kane ka election kaba dep, ngi ïeng sakhi kata. Kaba ha ka por, nga por ba mih nangne, ngan shu kren ai nuksa khyndiat. Ha ka por ba mih ban ïakhun election nangne na Umsning, ki don ha ki jaka kiba nga leit, nga leit marwei, nga rah ki tynghong, nga pyndait hi ki tynghong. Ki don ki briew ki ong, ba katno ngut phi ïa wan? Nga ong, balei, katno ngut ko phi kwah ba ngan don? Namar hapoh assembly te don tang, khamtam marwei te. Mo, ym lah ban ïalong shibun ngut hapoh assembly na Umsning constituency. Tang uwei donkam, lane tang uwei ba donkam. Te ki ong, ba ym pat ju i kum kane. Nga ong dei kane keiñ kaba ka Voice of the People Party Ka kwah ba u paidbah un sngewthuh. Kam shong eh ha ka jingbun paid, ym donkam ban bun paid. Hynrei kaba ngi donkam ka long ba ngin sngewthuh ïa ka nongrim kaba ngi leh, ka nongrim kaba ngi ïeng. Kum ka Voice of the People Party ngi ïeng kein namar kata ka daw. Kam pher haba ngi ïakhun election ki briew ki ong kumno? Ki ong, ïakhun election khlem pisa te ym long. Ngi ong ha ka Voice of the People Party ka pisa ka dei ka shakri. Ngi dei kynrad. Ka pisa kam lah ban batai shano ngin leit, kaei kaba ngi dei ban leh. Dei u briew ïa uba U Blei u la buh ban long halor jong kiei kiei baroh. Ngi hap ban sngewthuh ïa kata ka iktiar kaba U Blei u la buh bad u la ai ha nga ha phi kum ki jingthaw kiba kordor tam. Hynrei kaei kaba jia, kaei kaba sngewsih ka long ha kine ki sngi ki por, haba kren ka election ki buh ïa ka pisa da kata ka blei thaw ha khmat. Hynrei ngi kum ka party te ngi ong em, ka pisa ka dei shadien. Dei ma ngi kiba U Blei u la buh ïa kata ka iktiar ha ngi, u la pynkup ha ngi kata ka bor. Wai ka bor sngewthuh, ka bor jabieng ba ngin leh ei ei. Kata ka dei ka Voice of the People Party, ka pisa shadien. Hynrei ngi buh ïa U Blei nongbuh nongthaw ha khmat jong kiei kiei baroh, bad U Blei u pynshisha ha kane ka election ba la dep ba ym don kaba eh bad ym don kaba ym lah ha ka jingïaid lynti jong ka Voice of the People Party. Kumta ko ki paidbah, ngi wan namar kata ka daw lane ngi leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ba ngi kwah ba u paidbah nangne shakhmat ba un sngewthuh ba ym don kano kano kaba eh, ym don kano kano kaba ym lah. Haba ngi don ïa ki nongïalam kiba skhem ha ka jingmut jingpyrkhat, ki nongïalam kiba don ka jingïeit jingai, haba ngi don ïa ka party kum ka Voice of the People Party, ka dei ka sur ka jong phi u paidbah kaba pynlong ïa ngi ba ngin mih shakhmat. Kum u nonghikai, haba ngi ïohi ïa ka jingud jingnam jong ki khynnah, jingud jingnam jong ki kmie ki kpa, ka khia ka mynsiem. Lada nga pyrkhat ïa lade shimet, ngan leh aïu? Nga don hapoh NEHU, ka biang ka jingsiew, nga la biang hynrei kam myntoi aïu ba ngan im shimet lada kine ki khynnah kiba nga hikai kam don jingkyrmen ka lawei. Dei namar kata ka daw ngi sa mih shakhmat, ym na ka bynta ïalade, hynrei na ka bynta ka lawei jong ka pateng kaban wan. Kum ka Voice of the People Party, kum ki nongïalam jong ka party, ngi mih shakhmat ngan ong ïa phi, ym ba ngin ïoh shakri, hynrei ban shakri, bad kata ka jingshakri ka long ban aiti ïalade na ka bynta ka jing